Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ki Runar bomla ban ithu kilalit ban Thang daki Tyre Hakhmat Jong ki Artylli ki Ophis Treikam hapo ka Mawkyrwat CNRD block Southwest Khasi district katay ka Ophis Treikam u Superintendent of Fisheries Southwest Khasi district but haka Ophis Treikam Jong ka district agriculture office Southwest Khasi district Hagatulong kubor beliulum nauba Bijarwa MPS Superintendent of Police ka Southwest Khasi district Ulong bakini ki Runar bomla ban ithu kilalet ban Thang daki Tyre Hakhmat Jong ki Artylli ki Ophis Treikam but ure thuru bakani ke jingja kalaja hakipor kumba shibaje aa jong ka step arfu artarik nailar arjar arpu hendrio hagani ke jingja ki Jingkhang kila julor namar kila ing but ke jing tokit kala yat shakmat ban lab ye ki brio ki badan kti hagani ka kam